Kadai ka merit list jongki on ambam constable josnem arja khandriu te ngan shibut mata yang ne kala ba kaya perma bat ka jong menta snem ba jong arja khandriu mar hauja khandriu khambun post te menta khamduna post te ka shongat ki number of candidate bat ka jingbun ki post jingna ki post te amla bantip ya ka chances ma kala ba khan ham he ki mak la ban kham duna la ban tip kata kala ba man pom la no jo te shpun ye phi kum no yo ni mam ba ban no we ba yu bas kur he yo aspa lai phu saw na ka lai spa tek mut pa phya ban le bha ba ka exam kamar da man le war ba san phu ro kinang yo da ka merit list bun na mi i to ba spa duna ba porong yo spa barong ka merit list i duna ba tek ban pau ba ka exam ka debet ka ayo kamin banyak orang cakap interview aspal efsa te prapo aspal po na prapo turo yo baju mare san bonus ma kandai po spa kan efsa ter te ne po bi san po ne san po le ka exam yo aspa khat sao hab check ba phir ab le bha ka exam hangne ki don do kan ngut nomor bang ne ka hasnam ki bun ki post te ki bun ma te shispa ndrsa pa ne ki be shispa ki wan ha tabandu nomor ba ki kham du na ka exam ki ne ki kham yo du na haji mare dei kham la ka exam ki wan ha kan jang du ang tu khajin da ki ja ka bun mang ne ka don do kan po ana prospa post wan okay kasih jinta bun ha te amla ban ne compare kan de ba di ba ta ini hang di bon post te ada ki tu naru te bayu tu na tam hang ne de kan no bayu tu na tam hang ne de shispa san pho Sintia de shispa san pho naka shispa life r tu shispa life r naka shispa life r naka laispa nom don shuri no shispa life r naka laispa naki khas jintia te shispa life r kini dalam don kami tu nalo spa kini marau kaban posu spa tam de ada spa kandai pra na tak kandai pra no poi kandai ar no we lai da kandai ar te kamot na kalai spa da kumnu pihaban skuri shispa sanpo shaneng apiko aban rung shispa sanpo iki bala yo he kam yo he shakmat ya ka jumare trai boyo duna da kumnu arspa shaneng kriban skur arspa agriman skur ban lam kumta kinam na ban yo rung nomor mentau snem kam duna ka kapus te kidon tang lai spa lane arspa tam te aduna ba te ngakentu kan phame pi bro ba phin ya le ba ya ka written exam kanang don kapol pan khre ba katum syllabus untuk GK untuk English matematik pan khre ba wanam le kai kan benang yo kapol pan khre ban le ba ha ban skur kan mau le ba su bi ka jingla jong phimo dunai ka mas pan khre ba ya ka GK ba de ka English te ka mas ne kham dunan mar ba phil e the hab le bhai ba phila pule bha kat ba yo general knowledge ni hab pule ba man kapar te nga kermen ba phenya yo jing man toy ning jing tai jong ba khndiat tang kini khleshwan